Don ki riew rangbah bapli ki ong Bah Ardent, sa sneng lem sa phi ïa uto u Bah Diengdoh Todong. Namar ki sngew ba kita kiwei kiba pyrshah ïa ngi ki kynnoh ba, o, une u Bah Diengdoh Todong te namar ka jingkhlem akor ktien jong u kan sa ktah beit ïa ka party VPP, namar ki la pynlong ïa u la kum u nongïalam jong ka Voice of the People Party. Hynrei nga te nga ong, eh, peit. Hooid, nga la ju kren, ym dei tang ba phi ong ma phi kham mynshuwa nga la kren. Namar ba nga tip une u briew u don ïa ka nia haba u ïasei nia ha madan, ha ki rynsan social media. Hynrei kawei pat kaba pynwit ïa ki riew don burom ka long ka ktien kaba um tyngkang lehse u pyndonkam teng teng da u dom ka wang la ka wang da ka ktien khlem akor to. Te da la ïa ki por ba ki briew ki la ïakren, ki don kiba la ïathuh khana, kat haduh ba ka don pynban ka jingpyrshang ban pynphai la kumba u Bah Diengdoh Todong u dei ka dur ka dar jong the Voice of the People Party. Na kata ka daw ngi hap ban pynshai, ngi peit u Bah Diengdoh Todong um dei u dkhot, um dei u nongïalam, u dei tang u nongkyrshan. Wat la katta ngi la pyrshang ban ong. Tynring ong ïa ki, haba phi la tip u khlem akor ktien, balei pat phi ïa kwah ban ïa peit? Nga te ngam ju peit te phi wat la u kren bha kano kano ïa VPP. Namar ngam sngewpdiang shisha ïa ki ktien kiba khlem akor kumta. Nga ong ba ïa u Bah Diengdoh Todong ngam ju peit ïa kito ki jingkren jong phi. Te da phi kwah ba ki riew don burom kin ïa peit nangne shakhmat, pynduna pynduh noh kato ka ktien to. Ngi la pyrshang ban leh, hynrei u dei tang u nongkyrshan. Da ki lak ki nongkyrshan jong ka Voice of the People Party, u lah ban don uba dom uba kren da ka ktien khlem akor, ngi lah sa ma ngi ki nongïalam ban ïa put dien lut. Hynrei ngi la dep kren shai, ngim ju pynshlur ïa kaba kumta, ngi hikai ïa ka akor ka burom. Hynrei kam dei ka jingphah jong ka party. Ïa kaba kum kane ruh mynta ki pyrshang ban kynnoh la kumba ka hiar ka akor ka burom. Dei namar naduh ba kane ka Voice of the People Party. Ha ka jingïohi ka jong nga hi, ki nongkyrshan jong ka Voice of the People Party kim dei ki briew kiba kum kita. Ki sngewthuh, wat kita kiba ngi ong ki nongdih, haba ki wan sngap ïa ki jingïalang kiba ngi pynlong ma ngi, ki la ïadih te, hynrei kim ju pynwit ïa ka meeting. Ki sngewthuh ba ha long meeting u Prah ngi hap ban burom. Te phin shu kynnoh ïa kita. Hello. Ïa kita kiei kiei te ka long tang ka jingpyrshang ban pyn. Namar ym don lad shuh da kumwei pat. O, kita ki ba nga la da synshar u Prah, me sha u khynnah samla, men ym ïoh shuh ban ïaleh sngewbha. Wa, ngi dei kiei te ma ngi ba ngin tuh noh ïa kata ka hok jong ki samla ba kin ïa sngewbha. Hynrei ngi kwah ba lada ki khun ki jong ngi ki leh kmen ki leh sngewbha, kin leh ryngkat ka akor ka burom, kin leh ryngkat ka tip briew tip Blei, ban khang te kam don phi kum kata ka jingpyrkhat.